UMP ka Karimnagar ubalongru Menteri Kampo Iyeng ka Sarkar Pdeng Ubandi Sanjay Kumar ulaong ba ka Bharatiya Janata Party BJP kanong pendem ni panmap halor ka jingkeno ya ka jingpendon kam ya ka kerteng ka Hindutwa jongka bat kandang dang yai pteng bantay ya ka vote bank jong ki Hindu persya ya ka politik pensngobha jongka Kongres Kathmasan perthai ka lakhi Telangana hadin bau he ka Telangana Pradesh Congress Committee ubi Mahesh Kumar God ulakanno haka janhita yatra jong Karimnagar baka BJP kal pelai jingmud haka jingtu vote pat karukom perkhan Hindutwa banjob ya ka election ulakanno baki jingjob jong ka BJP haka jela kimlong ki badai hok barudon ya ki sakhi jong ka jingtu vote halor kane Menteri ka Sarkar Pdeng ulaong baka BJP kantrei bante ya ka vote bank Hindutwa ngengej haka sanata dharma ladaki Hindu ki jit yangi kai ka jinge jong phi Gisngau sarong ya kane bat kamdon ai ban le rain lapan scam Mastar Kumar haba kren syakinong tok khubor ha Karimnagar hagas ngi baar arban ruturik nailar arjar arsan ulakali ladaki muslim ki dua ya ublei jongki katkum ka jingai jongki balai kinong ilam kongres ki haban pong ya ki jing pong kli hato kamdai na kabanta ki vote ulakali bat ong bako kongres kadon jinge ladaki nong ilam Hindu ki dua ya ki blei Hindu Ukumar ular ki benru ya kijing kren ubi Mahesh Kumar God syabhang kajing tu vote bat ya kajing ong jong uba ka BJP ka job prasit ha Telangana da ka batu vote Ukumar ulakran benru ya presiden ka TPCC da ka baong unong yalam ubempat job watang kumu vote member ka bamut tang kumu dukhot ka municipal ni ka snong ni ka nongba ulakren klem nong rim tang na ka banta kajing penpau pai ba ka batador ngaladon haga jingim badjing sekri pajba lalai posnam Menteri rang ba ulong balada presiden ka TPCC udon ya kisabut udai balai syakatanat election bat ban election biang hato ka seng kongres ka don ka jing slur ban le kumta ulakali ka seng kongres haga jaka ban kenno lingkon kadai ban long ka balapan kre ban resign bat ban yakundu ya ki election bathamai lada ka ngech shisha ya ka jing kenno jongka ba ka tu vote Mastar Kumar ulakono ru ba Mastar God ula penjak burom ya kipai ba ka Karimnagar da ki jingken tho vote theft jong ula dawa na Menteri rang ba ka jela Revan Reddy ban jubab halor ki jingken no balawan ra da perlong ka parti jong haba pan phai kelai ka jing thombor jong sya ki seng sensyar Mastar Kumar ula kon tho ya ka Sarkar BRS berim bakala kentiu ya ki Rohingya bar ula ong Bahkan ni ka Sarkar Kongres ka bamanta kadang beteng ya kan ka ju ka polisi